Nagabenta ki khubor ba man kasni page but subscribe ya u Antor News. Approaching the saluting base is the Parade Commander Sri Yonis Konja, Deputy Controller Civil Defence William Nagar, the Parade 2 ICs Inspector 4-Star Keela Murray from District Training Centre, Jawai. The first platoon approaching the saluting dais is that of the Border Wing Home Guards Battalion, led by Sub-Inspector B. Kahipaya Lingdor of Border Wing Home Guards Battalion. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Katnat ka civil defense but ka home guard ha ki snem ki bla letno kila ai ka jing shakri ka bakraw ya ka imlang sa lang. Laong uba coming one amban menteri badai pet ya katnat ya dari bat ki Shipai. Pahara menta kasngi ha bakran ha ka jing raki ya kasngi kinmau Briew jong ki Shipai pahara ba kinong ap pahara ki ying Sorkar ha kamadan parit CTI maudiang diang. Menteri uyathu ha ka jingyalang parit bat ka jingyalang penkup tama ya ki artli kitnat kila don ka benta ka bakraw ha ka ba ai jingyarap ha ki babun ki jingja bat kirki bat manla ka por badon kanu ka jingja bas ngosi. La ka long na ka maryang ni na ka daw jong Briew. Uma amban ula ai ka jingyaro ya katnat ka bala ai jinghikai halor ka jingpniat ya ki jingja bas ngosi ka jingwat bat plat em bat ka jing sumar ning kong syakumba kendai hajar riuspa khat saungut ki pat ba nong shongshnong bat ki samla puli hasor bat nong kendang ki sengtremon snobha ki samla puli school bat college government ki he Sorkar bat ki wei ula benram baha usnem arhajar arfulai bat usnem arhajar arfsau. Hispan rupongut kinong tremon snobha jong ki Shipai home guard bat sauspa shipongut kinong tremon snobha jong ka civil defense la ai jing hikai bat hadu shihajar khandai spa nyongun kinong tremon snobha jong ki Shipai home guard ki bla sha hikai kidang sya pentrementa de kitnat trekam bapher jong ka Sorkar bat kitnat shimen. Kinong tremon snobha ha kabakamay katu katni katba ki ay jing shngan ya kitnan ki bayadekam. Menteri rangba ula pentip ru ha ka jingyelang ba katnat kala IT ki jing terwa baryo jing menjur hadu sauklur khatsan lak prapnyo hajar rupho tingka tang na kabenta banshna ya ka flood simulation pool na kabenta ban ay jing hikai halor ka wata. Kerki na kabenta ki Briew jong ka kinhon Shipai jong ka Jylla SDRF ban lai pholak shi hajar sau pho khandai tingka na kabenta banshna ya ka line khatway KV but arspa KVA substation ban pinbiang boarding sha office jong ki civil defense but home guard hajawai. Uma ombon ula penpau bana kabenta ban ya kunya ka jingduna Briew ha katnan ka Sorkar klale sbun ban pinsngo ya ka jingmenjur jongka ban thungkam ya ki sauspa saupu pratali ki kam balan. Kata kalong sub inspector fo guardsman arspa prapsau NCE shispa saupo but driver kanyo but kum ka jingmi kane katnat lingba ka transparent recruitment process TRP kilas dang ya karukom thungkam but kadang ya syakmat hadu menta kam menshwa gani kasngi menteri rangba ulapun ko burom ya ka khusnam jong president ka home guards but civil defense na kabenta ka jing shakri bakerpang Shau MK Sangma joint director jong katnan yadari Meghalaya but ya ka khusnam home guards and civil defense na kabenta ka jing shakri barat ba show inspector boxstar minsong na border wing ka kinhon Shipai pahara yeng ula IT ru ya ki sernot jong DG fire services home guard but civil defense ka MHA New Delhi dis but commendation shaki san ngut ki officer but khandai ngut ki nongtrei katnan UMK Singh IPS Commandant General of Civil Defense and Home Guards ula ai ki sunon ai Kubleyo Director General of Civil Defense and Home Guards Meghalaya shaki arngut ki officer but khatlai ngut ki Briew jong katnan Home Guards Battalion but ka pipe band na ka Central Training Institute ki bor ya dapat ba bar kinong apyeng